กันลองกะจิงมันตอยกะบะคราวนะกะบันตากีซัมลากะทาน Eastern West Castles District หากะบะฮักกะนิกะกันตีกินโยยะกะลาดบันเป็นอียะกะซับกะพองจงกีหากะมาดันฟุตซัลกะบันNyngkong doยะกะบะละเตบัดชนาฮักกะชนอง Kynshi Rashan กะบะฮาบะโปกะมาวทัดไรชัน CNRD block ya kadi ka Madan latip kerteng kum ka Memang Futsal ka bala long try da uba broading nong si UMLA berim ka mau that Rashan constituency ya kani ka Madan Futsal la yo ban play pat ba no haka arpon re tarik risau araja arpusau da sordar ka snong Kynshi Rashan uba shining star wardri kumukong san haringkat ka jinga don lang uba broading nong si ki ba yeng hasam ki riu rang ba nolor ki we hakani ka sngi nalor ka jing pani phu ipheng da ka jing tam bat ki jing rai la yo ru ban saki ka jing Ïalehkai na ki kun hon Ïalehkai ba kun thop ya ka Emerald Football Club Shillong persha ya ka Kynshi Football Club nangta sa ka kun hon Ïalehkai na ka Lionel Futsal Arena pendeng rai persha ya ka PDSA ka jing im ka jong iru lang ba ka ne kalat ka jing climate te apa ngapli ka ni ka futsal lang ne ngaperkat bahamai rang rumantala stu kindan buntelikin sami hanong ston ladang bakla south likin mi ki futsal tenrai hangne area kan si ki jongi pade kala dei ke area ka bala kham he haka jing slo jongi mo tenga kwa bat ngaong ngam da plan e kata kamai batong bandio kamai renga kwa baki briukin long ki ba champang ki long ki priu ki ba yo ya ka met ka ba koi ba kia kin yawan banyak kilan met kane ka dong ka than ko jingi ha kane ka futsal ka bang implementa ngasinga ba kalang ka jing mento ya baro ya ki kentai senrang ki samla samhoy banyak kilan met namata ka koi ka kia I ka jongi bat ka ei baro kaba iba HB nong si ila penpau kalau long sisa ka jingker ku ya ka ne ka dong ka than ka jongi bat ka sngoban ong ai ku bleiru ya ka ying ka sem ka jongki ki baliel snok tilang ban ai men sim mel jong ukpa ban ya chaprang ban le igino kino ki kam ki ban kentiu ya ka ri bat ka jaj ban riu bat kentiu ka snong ka thau bat habang la perkhat menin ka sngi la asyuti ki nong trei ki jong u na ka banta ban ya le kemen la sngo baha ha ga bidei bat ka jing pli ya ka ni ka Madan futsal bat ngala jukhain na ka por sha ka por ban na ka liang jong ki nong song snong ki badon na ka ni ka dong ka than ka jongi kala long ka jing ker khu na ka jing ai kam jong I master HB nong si namar ka ta ka ni ka khot ru ya ki wei ki riu pau khamat Hapoh jong ka dong ka than ka jongi bagi dei ban be ban don ya ka jingmut khnang ba kan kentiu ya ka snong ka thau ya ka imlang ka salang ka jongi Hapoh jong ka dong ka than ka jongi kani ka Madan futsal kani ka jing Ïalehkai futsal ngamur banong ka jinglong tenrai ka balas dang ya ka dei hagari yurakwe nadu ka snem kat kandai spa lai peu la dangi bet ya ka history ngin lap chapang ni ka Madan ka jing Ïalehkai futsal bat unong seng ne u founder ne u kpa jo ka futsal la dangi bet benya ngi shem ba ude we uno hikai na kari Argentina ude we uno hikai ba kraw na kari Argentina ba keteng Jan Carlos Serian ni uta ude unong seng ban ai boy kumno ban don kaneka Madan futsal bat ya kaneka benta ulapu hakato kapor ka jing Ïalehkai ka Madan ka brakang kamrit ke seriem katum ka basketball court kat kata ka size bat ka jing Ïalehkai kalong sangut chiliang bat ya kaneka benta la shimkia da ka Young Men's Christian Association Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f manta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya